Kawei ka sumo kaba don ïa u registration number ML 05 J 6025 kaba mih na Mawkyrwat sha shnong Nongkynbah ka la hap ha kawei ka jaka ba long riat ha Janmadan Saitsnad, Mawlongwir, ha kaba baroh ki briew kiba shong kiba don haduh 13 ngut ki la mynsaw kynthup ïa kawei ka longkmie ba armet. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 4 shiteng eiei ka nohphai sngi, 19 tarik u Nailur 2022. Ki pulit ki la pyntip ba ha kane ka jingjia baroh ki briew ba shong hapoh katei ka sumo ki la mynsaw bad la hap ban pynkit noh ïa ki marmar sha Mawkyrwat CHC ban ïoh ïa ka jingsumar. La ïathuh ba ar ngut na pdeng jong ki kynthup ïa u nongñiah ki la mynsaw jur bad la hap ban pynkit noh ïa ki marmar sha Shillong na bynta ban ïoh ka jingsumar kaba kham bha.